ngalayo ban thep vote menta la khatwei snam hendrei ngaju prakhan hatu don jingmut ne em ban thep bot ne ka machine ka sim ka bot jonga ngaju prakhat ru kumno la dadon ka kenja kor ban pinsisa ya ka jingrai jonga ban jet ye ki candidate bat ka party ka bangas ngau ya ha Nyuan ra hapi ya ka ru komban penti kna halor ka jingjiet jongpi ka voter verifiable paper audit trail lani bibi pat kadai ka jubab ye ki jingkeli ki bajumi man kapor kane kadai ka kor bala pandai lang bat ka EVM ka bala ban penti kna ya ka sharp population ha ki EVM kumno pi tap vote daga ba pendan kam ya ke EVM bat bibi pat kabaning kong rong hai kamera rit kindon kinong yarap ban batai ya pi hakapor ba pi rung pej ya iding rong jerngam iban pau ha ke EVM kaba aidak ba pi la bat pendan kam ya ga machine kaba ar shon ya ka vote jong pi knyot ya budam rong blue jong ka kor ballot unit daga ba pinya ha kerteng dan ka sharp jong u dan ka kertong ba pidon jingmut banjir kabalai pinyo i ya iding ba saw persya ka kerteng ka sharp ka ba pidang deption ka saw pe ya ikot linkot iba pila ba nyu i ling ba yit barit jong ka VB pat pe ru yaw number kerteng ba ka sharp jong u la ne ka kertong ba pijet ha ka kot linkot kani ka kot linkot kan pau ba ne kumba hiu second chua ba kan hap ha isunduk badon support kani ka de ki jingshem thamai de ki kor ki bor ban ra e ki jinghun hak sunchar pai ba kob ki try snong ki tips cam yanungi jet mentang ila yo ya ki jingshania jingshai shna ba jingkhu jingsuba sngob ha wat mi na ka kamera tab board klem pe ya ka bibi pat kani ka de na ka benda ka jing bahalang ya baro